Kadorbar Grand Council of Chief of Meghalaya kelarai bahkan penlong ya kejengya kenduk lang ya barok kinong ya lamkur rong bakur ki chairman advisor president secretary kur na ki dorbar shnong dorbar kur dorbar raj hadu ki dorbar hima hak khatnyau trik unailar nadu ko porch posting mustab hadinam hall jiaw shillong banikran ya phliu jingmun bat ban yislok halor ka jingdap rup nyos nem ka jingyate bat ki jingkular nadu ka singi basai bat menjur ya ka instrument of accession and annex agreement hapdeng ka sarkar India bat ki arpasan teli ki hima khasi state min haka khatnyo trik unailar khat khanai spa sapopra habai kran berkinat pathai kubor uba John Kharching chairman Kadorbar Grand Council of Chief of Meghalaya ulai thu baka jingthmu bakongsan jongani Kadorbar kalong banikran halor ka phang ka bidei bat ki dorbar kor bat ka IOAA badu ka jingbesu ya ka dowling nong municipal hapo ka para arpau jong ka 6 schedule jong ka riti sansar kari India katkum ka jing yatho uba John bagidan hadu lai hazar lai spa handri pulai tili kikur hakeleng gari khasi bajantia kiblalam na ka jing tho uba spitan kharakor hakakot kikun kiksi uhnyotrep bat ulak kentu ya baro kini kikur bakinwan banishim benta hakani ka jing yalang ka badangkam hadu kata-kata namar ba ki babon ki kendon an balapen mi tak sarkar kila kata ya ki dorbar kor patru halor ka jingbom itho ki bor district ya ki kato kani ki jan ne kor khasi pana ya ka schedule tribe hamni habi khasi jantia garu ka khandau ka ri ki ko lasan section sehiwa ki ko te kalau ko ka mi belum ka jinga na si ko ba ki ko kinom aware ba kin shimkya ba ne tai ba ne kran halor ka ki do ba ko ki kran halor video ni ka shi ma session ba ni aksa ha ka ni to re hanu ko ka kha te hakim sini lai iru ba ka lami ki an pa per lai i ha ko la dem ka government ka persiang ka habide ka forest conservation act ka don ha ka khala tri april aja ha sembuli ka resolution jo ka forest nomor bagaan forest ko India kami di dulu bagaan kompak do ji ba ka resolution khala tri april aja ka soka ni ka soka miklia ka sembuli ka so ban amend ni ka forest conservation act because ki kompak do ki appear lesir ko an ki di dulu bagaan India ka new trick August itu pelong ikenja jela banyak dan mau ya ka cinta ka jing soal hima hasi states ya ka leader ka instrument accession but ka annex agreement but ka sarkar India di ka hari kan yo tarik August ngilabo ka jela ha dinapol hakaba nila don atli ki phang ko banya karan go wei ri ka phang ko ko ngong ni karan ka jingile di dorbar ko barka ka jing yedai barka jing don kam ka jing kodro ka instrument accession barka jingle jingsa ka longkor longjat jon kini ki kur ki bagan ha ri ka breed neutral te ngilong ka jingela hak phang ko ko kan no bai karan America ki kur bat kani ka kini ka instrument accession ka ba phang ka lo ka jing busu ya ka diulun nong ka ba ka phang ka lo ka jing busu ka diulun nong municipality of Shillong ha ka para arpo jongka section